Kaseng samla kor hinyota lemplo nang spong simship haka absan trik nawiang arajar fly kala plipada ya kalempung lakai football hamadan pen dan umsa kawahap apok snang sopian hakan kesengi sedang jong kalempung lakai kawasalai kala pelim no ya kamau sedang dalai laar bat kadau sau kala pelim ya kasopian lamba katai bika dasan lasa la yo ya kajing kren lengkot aswa sedang kajing lakai nau kongsan nau sadar snang sopian bat nau shaman jong kaseng samla har kajing saki pai ba nang snong kathai ngaso bandong ba la pelong ikan ni kampung ilakai da ka kur om da ka sport club om da ka snong lene om da ka kenhun simet hare da kaseng kur te ngakwa ban ban halor kan ni ka benta ba ka jaj beriu khasi ka jongi ka nyoko ka nyotang hadu kata-kata ya kalongkur kalong jaj nakaliang ka jongaru ade we ni kinong ilam jong ka kur ka jongi tengah sautu ba kakamkur kadai ka ba koridor ka ba kentang hadu kata-kata ha ka jaj benriu khasi ka jungi bangin pelik pusa ya kariti rustur jong ka jaj benriu te sutunat pat ba kisamla jong ka kur hnyota na kani ka snong lemplu kala simpat ya kani ka benta ba nalor ki kamkur ki kwa ru ban yadan benta ha ke emlang salang ban kentiu ya ke emlang salang ha kani ka dong bat ka than ka jungi ting sukumen bang ila bandon ha kani ka por ha kani ka madan penen nam sa ko hap put sam jo kisnang sopian ha ka ba phi ki kon samla jong kani ka dong ka than area ka jungi sopian bat mau sedang area pinla ban pini ka sap ka ba karpang bat ngangai scam ba kembang Ukraine ka por ba kisamla kidei kalasha ya ka dong ya ka jaj benriu bat ya ka jela ka jongi telada mengi ki kon samla idon kata ka mesim jingkit kli kamut ka jinsingan ya ka jaj benriu bat ya ka jela ka don tehri lada yimdan pat ka jingkit kli kamut chino kalawe jong kalasha jong ka jela ka jongi te ngakwa ban kentu kan pham ha ya phi kon samla ba hakini kisngi ki jing sniu ki baharukom ki don bat bon kon samla ki ngop no ki jon no ka jing em jong ki namar ka jing ngop no jong ki ha ka jing di ki ba sniu nginam ya karen shu yuduma nginam ya karen shu tang ya kya prei jing di basniu kini sngi barong itip bodi drugs bat om dei tang hi jakasar ularung wat ha ki jaka nong kendong ro te une ujung di basniu udai ban pentrany ya ka jaj benriu jongi jar utrai ban pentrany ka jaj benriu jongi bat shubun kilong yen lamat ya kata ka jing yam kathang ka jing sosi namar ka jingop no jong ki khon kiti jong ki haune ujung di ubasniu te ngasne ngakraw ngakentu kan phame phi ki khon samla ki jongi hane ka dong kathan jongi ba ngidei ban kiar lailom laiwa yakum kini ki jinglong ki bala ban pentrany no ya kalawai ka ba pernai jong ki khon samla ki jongi namar ba kakta ya ka sungsuk sungsan haki yang kisem hakim lang salang bat kaderu ka thama bajar ban pentranya ka jaj benriu ka jongi tekani ka de ka jing sneng jing tu kan pham jong IP ki khon samla hakani ka dong ka thain ka jongi bat kumbang ju thrang na ka posh ka por bangadan kata ka jing thrang ba ngakwa ban betin bat yalam menti ya ki pas para samla ne ka dong ka thain jongi tekani ka de ka wei ka jing sneng jing kraw jonga ya phi ki para samla jong ne ka dong ba ka thain bat sai sien na soban ai khublei ya kaseng samla kur hinyuta lemplu area kabala shim ya kani ka senjam ban pelong ya kani kelempong ilakai ban lembah kani kelempong ilakai ma phi ki kon samla phila ban pni ya ka sap ka ba phidan ban lembah kani kelempong ka barit lesi kan long kata ka jaka ai jing hikai la ni ki training ground ni phi ba phila ban poi sha ki lempong ilakai pat ki ba pher ban hakini kisngi ki kam ilakai kide ka wen ki lat ban yo kamai ka ji ta ka shong haka jingjiet ka jong phi la phikwa ban pen janai ta ka sap ko ba phidan la ni phikwa ban pen le na e no ka shong bai hakamon bat ka jingjiet ka jong phi te kini gide kintin kan thum kan tu kan pham jong ai phi bat nangai penal kam hok ela ka sap ko ba phidan le se hawang pe gidor khmat gidon bedang kham khna ro nangai ba phidang don hapling ka jong puli te bat kini pas ngaplu le se gidang don ki badang ling khna puli tengah kwa ban seneng ban kentu kini ki hybrid ki jongi ro
ba pelai jengmot haki jeng pulih ke jong pi bat kajat benriu ke jongi ngi bana kapor idan kata ke jeng ki ke jeng kasar namta sibun kimat kibang ikwa bakum kajat benriu kan yang rasong ha kani kesla perfect teh rei ai ka bak san kalang ba ki khon samla ki jongi khamtam ki khna puli bat nadu dang ret nadu ba kidang dang school kidai bandan kata ka jeng terang ha ka jeng im ka jongki bat lengba kata ka jeng terang ba kidan ka jeng im ka jongki kan develop dan kan I'm CM yaki ba kumno kinla ban minat ka jeng puli ka jongki bat kila ban ki choprang ha ka jeng puli ka jongki bat lengba kata ka jeng minat ka jeng terang ka ba kidan ka jeng im jongki kinla ban sei ya ki khon samla ki jongi ki ban shimti kam ki ba pher ni ju keren nak kapor ba jaj benriu khasi ka jongi kadan kam ban sei ya ki try snong ki try jela ki ban long kita ki IS bat ki IPS officer ki ban control ban penya ya ki department ki ba pher te kumnong in yo ikita kadai bet kata ka jeng terang jong ki hap ki barit jongi nadu dang rit ki dang haki school bat haki jaka puli bat kumnong in yo ikata ka thong kadai bet ka jeng minat nadu dang rit bat ban kiar na lightly bat hakini kisni ngala ban softly ki bala ban kata no ya kata ka jing ki soprang jong ki kon samla ka ban kong ka dei ka jing jaitu ka baat ka jing ngap no haki jing di bapen boat ka balai ka jing boy no ha ka jing ilang samla lene shongkha hapdeng ka jing puli bat ka basa pat ka jing pulut por than haki mobile kini softly kidai kiding pingkiang ya ka jing ki soprang jong ki hebret bat ki kon samla jongi bakin ki soprang tengah kwa ban ba tongin ngin nang ban debat dan ban pia ekspor ke jengi khanang bakan peta ya kalawe ka ba phanai ke jengi tetang nei kintien ngakit ba kereng i phi player ki ba bat sedang menta ya ka mau sedang ba ya ka wa solai pa chibit jenmi ya ka dosa ba di so pian ba ki wei pat kitiem ki ban ang teka phang ka ba nga don ka jingmut ban ai jingmut ha kana ka por ka long ba ya phi ki player kalong ba toilet kai da ka buat start ka jong phi ban kham internet ki ba pet kai kinom don kano ka jingmut sneo lo ne ka jingmut pra player ban don ka jing ya dom lo ne bitar ila kai da ka ba internet ila kai da ka mensim ka ba pen i ta ka sap ka phong ka ba phi don le se kum ki player phi dang ya khna apa pet ya kana kapor tara pidon kata ka jingmot ka ba skam bangan long uta player jong kana ka dong ka than jongi kano iskil sarong bagi player na kana ka dong ka than jongi kimi kum kita ki player ki ba banelek ka elek kai hang tei ha jela ka jongi la ne sapar jelaru le se te hoj lada pi pimdon kata ka jingmot ban long kum kita player patte te ka long le no ya phi haba phi don banta ban isim dai kini tournament te nga kar pat jur bat ngas ai ka jing kentu ya phi bro arleng ki tim te le kai da kata ka jing le kai ka jong phi ka ba phi ka sap ka ba phi don ben internet yang i no pit kai bro mau sedang te kum ka seng samla ip dang so bhai phi baro ba ya baro ki tim ki ban sei le kai ya ka tim sibet ka ba second game ba kum jur ki baro khat rit li ki tim ki ban sei le kai ki ban shim menta ba ni ka seng samla te ip dang so bhai phi baro bang tip scam ba phi dan ka mer ka ba koi ki ba khia kum ba phi long menta ka ne si menta kit bok ro ip ba phin long ki khna yo la se ba phi wan ha ka nei phi dan ka jingmut ka jingmut ba phi wan ban le kai te na yang jong yiru ikan men hi kita ki baro khoi ke jing bah na banta ka jong phi wi pe baro ngasim ya ka benta ban pembana bala pli ya ka football tournament hanya madan penenam saw apok ka sinong sopian bala penya da kaseng semla kur nyuta lem tangi thap kati